jong ka jingshim jubor ya ka way na ka museum ke bakordor jong way riorong ba unong song jong ka mulai kimtang masar bat hangtong yo I hakinik hisnam khat pravna kibala lain na siya diyan jongi yo I baga jinga ki apa mulai ku jongi yo I baga jinga dangi kila mayong yo I baga jing tangi ki ting shop yo I baga jing pelangi ki jing lang di papera bandawa na ka sarkar na ka bantaban penyo ya ka hok ya ka bakila syukre jubor ya ka bagi shulam thap jubor wat ya ka jing em ki jong utay uramba wat ha ka por shitang miat ha ka ba udan ha ka jing thia ka jong Dai nabar kata ka surga jong paiba ka surga jong namalai kala dawa badai ban ya kata ka jing bishar ka bahok yam om ba ulong ba bhanu ulong basnia ngam dan ka bakum kata ka certificate ka banai hendai ka ai ka bangi ni pen kan mau ka ai ka bangi dan kam ya ka ban pen snow pedeng jong hi kalang lada ulong kumdo lada don kata ka jing thmu snew ka sarkar ka kena udai ban kam yo badai ban bishar yo kata ka jila dan bor om tang yau tu rong ba raya ka ne ka snong mawai ba ka jongi kabala khan bang kabala ibang bat kabala wan ya ka ban sim jubor wat ya ka man sim jong ki bru ki ba lei ki ba don haba jok ka snong mawai ka jongi hado mentangi da penlong ya kata ka jing thi na ka ba kem ba chuma ya kata ka jing bishar ka ba hok hendrai allah habala boy ki ne ki si ki ba menta yo ibn man ba kita ki ai ki baro ki lasdang ban telep da kita ki bor pisa ka jongi ki lasdang ban telep da kita ki kintian jali jom ki jongki ya ka ban telap yang ki pai ba na mulai hendrai kom ki pai ba tongin ken mau ba tongin na kin mau dengong ba ki ai baro kin nomlong janda po jongi kap ya ka bang empat yo ya la ka jong ka hok ka jongi ka bang ide ban yo dai nabar kata ba ki pai ba hadin ba ki ot kinam ki wan shai ba dan ki wan shikino ya lambat ni ya ka ban seng ya ka voice of the people party ka voice of the people party ka VPP ka de ka sur ka jong pai ba ka sur ka jong hi ka sur ka jong ki pai ba nom shong jong ka jelahi barok away ba da ka ne ka sur jong pai ba nga ong apdeng jong ki ban thong ki jong ki ba ki la penduk ya ka ne ka jelahi ka jong hi barok away yo I lang ba ki RTI yo I lang ba ki jingwat pria ai ki bentau ki ba pher ba ka jela ka jong I ka la bamsap ka la penduk maki kala reus pa ka parti ka jong ki kala reus pa ka bau pai ba nong shong shnong jong ka shnong maulai ka bau pai ba nong shong shnong jong ka jelahi brokawai kila don na pedang jong ka jingduk bat ka jingkerdu ikan mau lang ba jong usnam arjar arpo ba usnam arjar arpuai ka ai ka bala jia ha ka ne ka jela ka jongi lakhandam ya ka jelahi brokawai ba ki pai ba nong shong shnong ki dan pedang jong ka jing pedang jong ka jing jar pedang jong ka jing terha ha ka mengsem ka jong ki ha ba ki kam ki jam kim sama yo shu wat ban besar ban pendap ya la ka jong ka ye ka sami ki kon ki ti kim sama yo shu ba ka ai ka ban maki ki la le ki la wan ai tang dau khau san kilo bat ka plan shitri dan ki bawan ai tang san spa tingka na ka bentaban yarap ya kita ki long yang ki bedan na pedang jong ka jing kerdu onda la poi ka por election hau new hajar arhulai ki wan ya ka ban rong ha ki yang ki sam ki jonga ki wan ni ban rong ha ki yang ki sam ki jong phi ki wan ru ban turwa bat ka pisa om sho tang san spa tingka om sho tang san kilo khau bat shitri ka pelang rai menta ki wan ya ka ban turwa san hajar shibong hajar ra hajar kilong yang ngom balai hemla ya ka ban turwa ha ka te por lockdown ha ka ban idon na pedang jong ka jing jinjar ha ban idon na pedang jong ka jing hendrai balai hiwan turwa on dala dir ka por ka bamenta ha to ka ne kam dai ka jing pen be yang yu pai ba ka dai ka jing pen be ka jong ki yang yu pai ba nang ya ka ban ni nyen pen job yang na ka banta jong ki hendrai nge ong ya pedang jong pi ni na long ki pai ba ki ba start Ngilong ki pai ba ki basta ngilong alat ya kata ka jingpen be ka jongki bat ngiong ru bahaga ne ka kenti menta ka dei ka kabu ka dei ka lat ka jongi ya ka bangin yo na ka benta ban sim ban ram le ka benta jongki khnang ba ka jingle don bor jongki kanom ja shu pedeng jongi ka voice of the people party ka yang halor ka nongrem ka ban kentiu ya ki parada ki parasnam kaban kentiu ya ka jela kaban kentiu hagi kam ki jingtrai la kalong hagano gano ki benta ki ba pher hendrai ka voice of the people party ka wan shakmat ya kaban bo ya ka thong na ka benta ban kentiu lagi long norap lagi long nong pela hagi no ki chakam lagi long ki nong trimestry lagi long ki nong ya kali lagi long ki samla ki bamdan ki kam ki jam lagi long ki wei pat ka kwa ka wan
ya kaban mi akmat jong phi na ga banta ban kentiu ya phi hagi banta ki baro om ya ga bangin shupen bi ha ga election re ga jing thu ga jong ka bas kham ga long ya ga bangin yo ban kentiu ya ga ta ga hok ga jong i wei pi wei baro kom ki nong jok snong langi long ha ga banta langi don na pedang jong jing jinjar langi don na pedang jong ki jing kurlat re ga voice of the people party kan play ya ga lat ya ga lenti na ga banta ga bakum kita Dai namar kata ngaong apeng jongti ay mamangi kum upai ba no maulai dan kibru kibawan syakiyeng kijonga dan kibru kibawan syakiyeng kijongti dan ru kibayitu kana yang amanam step minen ru kidangwan yang kapan phone yang kawan baru wan ban ya kendo bat kumju ru menne bat hado mentaka janmet kidang dan kibaya phone bat kiba pentep syanga giom ya kani gawai kijinjia Kibreu menta nagiway pat ki patikis dang ya kabanwan par siya ki kisem ki jongi ki ong ki wantit jingkang balay baro shikata kisem ki wantit jingkang henry menta ki wantit jingkang ki wan yakindu ki ong badon kam bat onda bala play ka yang bat onda balay kren bat ki ka ay ka jubab na ki ong ay ka jingkershan yangi Lada fikular ban ai ke jingker shan ini kani ka benta ka bha na ka benta jongthi ngila penmang bat ka ai ka bat jubab na ki ka baki ai bat ka bau ki wanya tho dala de ki ong ni ai ya ka ka jubab apreng jongki ki ong ngin kershan ya pi lada bi ai ta ka song bat haba ki la ai bat ki wanya tho enga ki ong hak mating ki ong ngin kershan hare haden yong hau prabe Yan om kershan sueki namar bakila penbe yangi baro sikata kisnam kani kadai kala ya ka bangin yaman penbe yaki lada maki ki shu penbe yangi kam lele ki ong hendrai onda ba mangi upai ba ngiro ya ka ban penbe kin pois nam shasan ker bat om tang bakin pois shasan ker kin duk sundan namar ba kapisa joki kim dong shu kilawan a yangi pai ba kata kadai ka jubab ka basngau tenat na kini ki pai ba ki bawan ya kendo yang kibala phone yang bat kibala pentep lang ba ki message ki jongki ay namar kata ba mangiro kum kibada na kadai ka janmet kibada na kadai ka chaka nyin la ya kadai ka jo on da ba maki ki wan shaki yang kisam ki jongfi kin wan shaki yang kisam ki jonga nyin shem ya ki jing terwas bun ki jongki ngin ong khup lai shi bun pi ai henry ya ka buat te haman sim yong how proud Dai namar kata ngong teng jong thi habang apply lang ba na ki YouTube agi comments ki prepare habang ya kendo ki parot ki prepare habang ya ban shongkai ki waipat ki badai na shabar jong ka maulai ga jongi ki ong kumne ngi menta ngi pai krau ya ki kmat syaga maulai bat ka ai ga jubab jong ka maulai ka ban ai ha ka artrik ka jingtrang ka jong ki ka long ba ka maulai kan tunjat dan burom yang ukertang jong ka BPP Bagi ong balada kemaulai ka bakla banjir ngin nom dan jing syania syu iki badai namar kata no ong ko ki pai ba to ai ba ki wei ba ki pai ba na keleng ki konsuensi ki badan na po jong ka jala ka jongi kin ai ki jing syania ka bapura na ka banta jongi kum ki pai ba no maulai lada ka voice of the people party kan wan na ka bor ki wei pat ki ban na syabar jong ka konsuensi jongi kin yo ia kata ka jing syania ka bas kam preng jongi kumbaki breu na keleng gi juang baka mulai jongi kadai uta ubot lom kadai uta klongsnam jong ka jai penreu lada ubot lom sitom no ngio ibo breu nom la banyan yu ha ban sutia aga jing tia banyak ka bam ha ban ra apa jing tia baka ai ka bakhamma shu lada klongsnam jong breu tet shu uta ubreu na nenga ta ka breu kam don jing em shu bakala dei ka por ka stang ban tep bat habla tep lawan stang ka pot dei namar kata ba uklong snam jong ka chat breu baga molai ka yo ya kata kanam ai ba unki ai ba untet knang baga jai breu kan em knang baga jai breu jongi kan yo ya ka jingkermen ha ka ba ka pe sha ka molai ka jongi dei namar kata to ai namar kata ba uni uklong snam jong ka jai breu on nom sange shu bantet on nom suki bantet henry uni ai tet stat man lagaski dan gimong bai ba brai sarwal marbanyang udang dei ubreu ubadang kena ude ubreu padon experience ka party ka padon experience ka ong na kumda jongki ko kipai ba bai wat ong ba iba brai sarwal marbanyang idang dei ubadang kena
Hadu pila Punjab ayo pila yakon persya ayo bat ka sarkar pila na pa assembly pila ya pa assembly pila giwe pat gibenta pishu ang baitang yesa pimla ban ang sikentin ro hendrai ne usamla rang ba nakasnong maulai ka jongi haba ka sarkar ka khang ye gina hikayat ban syamata ka politics o yakon persya ka sarkar ban ong nyen lai syai kot ya ka ban yakon persya ban haba lai syai kot ban ujab ya ka sarkar kata ka dai ka bau breu don ya ka experience ka bakam krau ban ya kita kiwei pat ki bakam ba ya ladi bagina don ya ka experience dai namar kata ngong ngapdeng jong pi tongin Punjab dan Buram yau ne reurang ba samla rang ba jong ka snong maulai khnang ba ka jingkerman om tang ya ka snong maulai ka jongi rega jingkerman kan long ya ka jelahi barok away namar ba ka por kamsha in krantai ne kintian ni ba khendiat bak sashi sien tong en ai ke jing perta ka bajam khnang ba ka long ka jing nge na ka banta jongi ha ka te ka hunyo trek bat khanta ma ka trek ya ka bangin yo ban shat pendan buram halor ka jing job ka ban buram jong ka VPP jongi ba bright sarwal no bayang bat khamtam ka jing job dan buram om na ka banta jongki henre na ka banta jongi kum ki pai ba nong sang snong jong maulai bat jong ka jelahi barok away balada ki bri kin wan ban ong phi nyen kershan tang ya ukertong om ya ka parti pidai ban ong ya kene ka kentien away ngen namla ban kershan tang ya ukertong lada ni kershan ya ukertong ni ha ban kershan ro ya ka parti lada ni kershan ya ka parti ni ha ro ban kershan ya ukertong dai namar kata lada ki wei pat ki wan ya ban kro ban kjore thi ban kershan ya ki wei pat ki kertong pin ong ba ya ka kentien ngem kwa ya ka ban kershan ya ki sisien ba ki la kershan ya ukertong ni kershan ro ya ka parti to ai namar kata ba ngilong ki ba erniu ban ngilong ki ba ki breu ki ba klan ha ka jingmar ka jing pakhat nang bangin lai na ki ne ki chingsha penbe ha ki ne ki ski ki ban wan sai siem ngin parta da ka tem ka ba jam kum ka jing erniu na gam da ka te kar funyo terek bat kham jam ma phi ki pai ba ki badan na po ban ya nga marwai bakran hli jrong in ong da ka ne ka kentien jing job sai siem ha upra kham jam ma phi sai siem ha upra Mulai sibur. Tinggal ke depan, tunggu ni asnau syuak, ia kata gajik ben benar, sibur.